Parlok baro ngangit bon pedang jangpi ke belatep belabana syapang ka sinong rang jerte. Kawai ni sinong bapau nam ba haki puar hindai, bat ka deiru kawai ni sinong ka badon ye ka jaga sanyar. Bat laong ru bakane ki sinong ka don ye ki history ke baper. Bat ngin kan mau ba kawai ni ki history bapau nam hari kasi ka balapen mi na kane ki sinong kalong kano kalikai. Te menta tungin nyapai kindet syapang gani ke sinong bat ka kam sanyar syonar jangka ka bamdon syu menta ka kintin rang jerte ka bamut balate yu usin rang da ujermi bat kane ke sinong kalong ka pedeng trei kam lane kata ka sentar ka bapau nam bakrau tam ha ka kam sanyar bat syo thau ha ki por hendai henry menta pat lai syara ya ka klem don syu mano ba syong ying ne syong sinong ne barep ha kane ka jaga kabasa kalong satang kidak kisien sa satang ki serwet bahandai bapen iya ke jengkrau ka kam sanyar bat ka kam syo thau hang ni bat kani ke snong rang jote ka pau nam hendai de namar balasan langlun nar hang ni ban pentian ya uta utlen bat deiru na kani ke snong balami ka khana chapang kano kelikai ha ka jingya lenti jongki pareng ki klem yo ban bu jentho ai syapang ka sanyar harang jerte henry kilayo ban bu jentho ya ka so rarem babet kalentiyan babet kalentiyang na ka so ra ka jingbom yo ki pareng ban bu jentho kalong bakarang jerte kladu no bat kamdon shu shwa ban wan poi ki pareng shane sha so ra kum ka snong bat kum ka pedeng tri kam sanyar karang jerte kaladu balasya i snong ja no hadin ka thma berkata kathma ki ong bakadei kathma nar balaja hak senam khat saus pa ADAA kat kum ka khana la ong bakata kathma nar kalami na ka jingle thok akabasalan bat di ya unar shashilat hakapor ba uhan sem ulong usem kisnat maumlu jong ka himanong klau hakaba uken jong uhan sem ulale thok le syukur da ka bakle ya unar basniu balathit tat na shawei bat ulah kle bat unar ubala penmi na rang jerte bat na mau melu ban shalan syatok bat shilan tang hadin kindiat por ki khar shilan kila ujor ye kane ke jing syatok bat ki ong ba kimtre ban thit shu ye kinar na kane ka hat baju penmi ye kinar kumta ka jing khayinar kala thot chi sendan ha kata kapor kata kathma kalong ka jingle apdeng uhan sim uba penda rap jot yala uken hapedeng ka jingle thok yakinar bat ki arliang ki bakrau banyale yaka bat kane kathma kalane katu kanesnam hadu bagi nong sanyar ki nong shonar kilaken ria bat phet snong no shawei ban penlong snong kenja yakarang jelte bat du sendan ka sanyar bat sho thau ho oit karang jerte kamhap apo ka jingsin shar ka himamo mulu henry kum ka pedeng trei penmi nar bakrau kala syak ta shibun na kene gathma namar ki nong khayinar ki badon hamamulu bat ki badon hasara bat nawei habasyang ban pet ya kene ke sinong ja baro saudong na ki dak ki shin la itu bakalong shisha ka jaka trei kamnar ka bakrau ki por hendai hang ni ngidang la banyu i bat lap ye ki mau bena bat ki mau ba nangta saki sing oit mau balakhot ki dong mau babu ha kabaki kamar ki jupen ngam bat pedem ya kita kinar balashna ki white kitari ki mokhiu bat ki sdi kine ki dong mau layo i badon lightly halaki jong ki jinghe na ka jingdon kine ki sing oit mau la aban ong ka wei na ki tiar balashna kham karpang hangne kadai ka white lam namar ka lentel jingjrong jong kane ka sing oit mau ki don halaka jong ka jingthau yaka ba pendan kam haka basaj nar bat padam nar hakishing oit mau layo na kawa bagi khot menshwa kata kawa yaw liar balakhot pat menta hadin kawa kaliar bat kata ka yaw liar kalong kawai na kinong trei kam nar kentai bapau nam hendai hangne ka jingthau jong kawai ka dong mau kalong sau pusau inchi la ar pusau inchi bat ka jingjeliu pat kalong khat ar inchi bat ka wei pat ka jingthau kalong san pho nyo inchi la khat phra inchi bat ka jiliu khat ar inchi bat sa ka wei pat kalong nyo pho inchi
la ar pho sau inchi bat ka jeliu hi khat ar inchi kenie ka jing ya pher ba ka jing he ki dong mau la ne ki sing oi mau ka pen pau shai ba hang ne harang jate la shna yi ki white lam ka bala long ka wei ne ki kam trainer ba khrau na ki ne ki jing thau jong ki dong mau la ban ong ba hang ne la shna yi ki jaj white lam hala ki jong ki jing jrong bajrong sao pho inchi ke bajrong san pho sao bat bajrong riu inchi lai thu pateng ru baki kamar ki kwa tip ya ka jingnap jong ka white lam balashna hangne kine ki kamar ki ra ya ka white lam sha kanur hangne hanur ki pengam bat pen up ban pen phai ya ka serti shaneng na bawan hap bat wan toy ka na shaneng jong kanur ki pen toy pen per da ki snare siar ki snare sim he kat ba ki snare ki nang toy sharum ki let shay ya kata ka serti jong ka white lam balada ki snare ki kat arliang da ka nega jingye tengku ya ka serti ka pen I ba ka white lam kalong ka banap hadu kata kani kalong ka wei na ki dairiti bala jule handai ya ka bangi menta ngim tip shu ho oi dangla banyo I ban tip badan shibun ki serwet sanar bat ki serwet shot thau handai ha ki jaka bat ki shnong babun keleng kari hendrai ya ki shlam te om yo I dak ai shu dai tang harang jerte bengidang la ban yo I ya ka serwet jong ka shlam badang sa haki rukam ki maulun teng na luar kata hang ni harang jerte don pat saki mau balapong thliu ter alyang kombah nyau thliu siliang bat nyau thliu mardat baki juyale man kapor bat ya kine lakhot kita ki mau kor katia kine ki mau kor katia lalap baki don lightly baya pher ka jingdon ki thliu ka jingdon ki shlam sainar ki shlam sho thau bat ki mau kor katia ka pen pau bakalong ka shnong ka babun briu bat chong shit da ki kam trainer bat ki kam yele kai ho oi ye ka ban pen kam layo na ka wa ka liar henrai shem yo I dak ai ya upar sutnar babun layo I da ka basaj kumbalayo I haki than nongkram than nong spong henrai kalong kabam I siu dor ne chong dor lada ong ne tharai bakin thit ne wan kit 1% ne langlun nar nadu kite kithan shadu rang jerte bat haga jingwat bnya jong ki riu tho ki riu batai ki sham baki kamar rang jerte kilayo ya upar sutnar na ki mau snap nar baki ong ki ferrous sandstones une mau sapnar ne ferrous sandstones lalap harang jelte ba udan bunru aki than lat reng au so rarem mau kuma raik teng rengi mau sau lat lendap lat du bat haki jaka ba marjan bat layo ru ban persutnar na ki mau siap ba syang sertap bat udau yang dai na kani ke jinglam bala tip baki kamar hendai ki yo persutnar na ki atli ki thmai ka wei ki thmai da ka ba shu saj yo siap mau so riu bat ka wei pat ka thmai ka dai da ka ba shuti bat thang em bat yo siap mau sapnar ya upar sut na mau sapnar la yo da ka ba shuti bat tang da ushalengka baki ong ushalengka pradang dai da ka jingdan kini ki persut mau sapnar basami kam sainar bat sho thau harang jarte bat kat kum ka jingye thu khana pateng jong ki riu long shiwa ki ba la yo I yo ka sngi bat ubanai ki ong bas ngomat ba meneng kong hakane ke shnong don tang laikur ki bala buhai ban trei kam nar hang ni bat kini ki laikur ki pinjeng man la wei mau bena bat la khat ye ki menta ki mau bena layeng putet lalap ru ye ki mau bu shieng bala khat ki mau ba nang ta ha ka benta ba sheneng kaladon kayo baki ong hendai kata kayo rang jerte bat hang ne hayo ki don ki mau bena ba phai khman chapang sem ngi harum jong kane kayo pat dang don ka yeng jong ka likai kablashna da ki mau bat ya kane layathu da ki nong chong shnong chatu ba utunga beneng kong jong ka likai ukerteng umor budan bat utunga ba ar jong ka ubala penyap bat bamdu no ye ikhun roj udai uba kerteng uphuny kumta lada pensyong nongrim na kini ki arteli ki khana chapang ka dantlen bat ka no ka likai bala hendai kini ki khana ki don ka jingyas no bat ka rang jerte ha ka bala dla ban ong ba ka kam sanar bat sho thau ha ka jat ben riu ka long ka bala remba ban penyap yo utlen lo ong bala pentian yo utlen da unar langlun ubasau bala san harang jerte
kali kai hakapor bakamare banlek no yap kadabat hakti ya kawaj beno kenang banamdan mano bala ban bat yaka batla ong ru bakane kawaj babat daka kali kai hakti kadai kawaj balasna la thau hakisnong rang jarte hi kine ki khana mentai kila long do long snam hakayapur khana yalap khana bamla ban klet kumta lada don ka jingwat ne shu shapang ka sanar amdai ban klet ne yaj laj ya ka shnong rang jarte ka badai ka shnong sanar ka baningkong kumbalong menta isnai ban pet ya gane ka jaka namar baki bor soka kum ka art and culture department ka klem le ai ban sumar penne pensa kat banang ya kisngi gane ka jaka i kumbakan shudu no ki mati badangsa jong ki memberem dai namar ka jingle klem akor jong ki nong yaj suwari kumta hakane kapor lada sngau ya hap kelas ngode ban kerpat ban donno ke jing persyang ban penne pensa ye kini kimati barem badangsa akene ke snong rang jerte hadu menta menne te parlo kene kalong ga jinge thu balingkat chapang ga snong rang jerte ya ka bala shutip pateng na ga jinge thu jong ki to ki trai snong ki badon ha ki por men shwa cha ki to ki than te khublai shibon ye ka por ba kordol jong phi leng ba kene ka video ngai ru kan long ka jingtep ka baningkong ba ka jingtep ba thmai bat na ka manta ki bala tep pat kan long ka jingtep ka ba pen kan mau ho ai kam pat long ka ba biang thik pa theng henrei kan ne la shiwon ra lingkot pa lingkot tang ban tep kat to kat ne khublai shibon